Christ is the way, the truth, and the life. And no one comes to the Father except through Him. Ulay baro ki football fans jong kasin Meghalaya hagani ka video in the page niya habay day pan kani ka way kari ka parit handay ka palayo rung pan siya ka World Cup jong usnyam arajan an real kata ka day ka Curaçao ka day ka way na kiri ka parit tam hapo ka perthai ka badon tang kumba silak sampo hajar ngut ki nong shnong kiri ka parit kalayo pat ya kalan banyak kontes banyak pen iya kata kabut kebor ke jongki hakbaya de bad ke kamelia kan bad kalayo ru bandrung sendon sya ka World Cup jong usnem araja arponrio hakba hakjing yale kai ke bandong jongka klia gendu persya ya kari Germany hakba ka Germany kalala banile kai bha bad kalatam dah new goal la iwe nda hakba sedang jong ke jingle kai ka Germany ka klemla banile kai bha ba ka kop ka Curaçao ka laile kai khamha andre deitan kumba ka tu ka ni minute ba ka Germany kalala ban thiap ya gol ka ban kong panban ka Curaçao ka badai ka wei na kiri ka padang yo rung haksen ka ban kong cha ka World Cup kalaya le kai triang kalaya khuntang e ban pan phai ya ka te ka gol ka shi gol ka bala pandung da ka Germany hoi kala long shisha ke jinggur ku ya kani kari hakba kalala ban tap ya ka gol ya khai andre snowball pan namar ba kidang di ki players ki badang one ha ka jile kai ka ban kong ha ka sin ka ban kong na thrai ka don ka jing bomla banile kai bha ha ka ba Germany kala hab hadu new goal Ndai kindiat pat habangi phai pat shaki players jong kani kabi ki South Day ki players ki ba i bat ki ba burom bele no ki ba kanmau bele hakaba ngiu i wala dai ki la sha thep hadu nyau gol ndai ki dang kanmau du bele ki dang ruai ki dang kamen bat ki dang ai ki jingero show nong thau hakba ulala banya lam ya dari sha ka World Cup kani ke jing ruai shirham ke jing ruai panham sim ke jungki om tang namar ba ki isngau komen ba ki yo ban mi madan hapo ko mri ki ai ke jing yaro shonong thau ki ai ke jing angker khu ke jing kerdo ke jing yaro namar ke jing la jungki banile kai bha hakba kim sim ladon kanok kanok jing man sau ding ke jing le kai persha ya di Germany tina mar katang yu i pungut ki players ki badai ki riu i play leni kita ki briu ki ba shifting yu play kita kwa shisha ban pan pau ka perthei ba ka kam yele kairu ka de ka kam ka bangila ban shakri yu play da ka bangi pan pau ya ka sap ka pong jungi da gi jingrwa da gi jingela ngi ba uni wi player ru ulayalap 15 ki jong play la ruai ki sur jing ruai niam bat kini kala pen bat kala an simru ya ki papun ki riu each football khamtam ki players makin kan mau yo play wala dai ki don hapdeng madan wala dai ki sharem ru dai ki ban kan mau pan yo play wala ai kala tinti wala kerku wala yalam ki kat hadu makin yo bandrung sha ka World Cup ban kunjuru ya kiri lani ki players ki bayo ya jing job ru wat komen tang namar ba phi job lani phila banele kai pha ladam don kapor jing ublei lada ublei ai kalat kalenti baphin nang bat phinla banele kai pha ngathrai ai phinamla banele kai ba tinamar kata kidi ban ai ka ngu kadem ke jing yaro kaban kong e shownong thau namar ke jing isnei namar ke jingyada namar ke jingker ku ke jingu bangilala banlong ku bangilong kani ke de kadak ba nagleng jong ki players jong ka Curaçao la pani chaka perthei ha ka ba ngi hab ban boot kum ki players andai kum ki ta ki Christian ki ba ngi tip yawble ni de ban boot ya kani ka nuksa ka ba ha ka ba tang kum ki players ki ba la banile kai tang ha awa madan lani ban peniya sap pong le ni hap ru ban long ki players ke ban ra
ya ka khubor leni ka khidin jong